Ka don ka jingmyntoi ha ka jingsheptieng. Phi ong pastor kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u mynsiem jingsheptieng um dei na U Blei. Ka wan na u bymman, namar U Blei um shym la ai u mynsiem ka jingsheptieng. Hynrei ka bor, ka jingïeit bad ka jingleh dkar. Phi ong kumno pastor ba ka don ka jingmyntoi ha ka jingsheptieng? Em, ngam kren ïa ka jingsheptieng kaba wan na u ksuid. Hynrei ïa ka jingsheptieng kaba wan na U Blei. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga da ai khublei ïa phi iwei iwei baroh namar na ka sngi sha ka sngi phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad na ka sngi sha ka sngi phi puson ïa kane ka ktien. Bad nga ainguh ïa U Blei ruh ba U Trai u nang pynkylla, u nang pynkylla dur ïa phi. Nga ïohi ba mynshuwa phi long kumno, bad mynta phi la long kumno. Nga sngewthuh ba haba phi sngap ïa ka ktien, ka ktien ka pynkhuid ïa phi. Ka nang pynthymmai ïa phi, ka ktien ka nang pynjanai ïa phi, ka ktien ka nang ïalam ïa phi na kata ka lynti jong ka jingjakhlia sha ka lynti jong ka jingkhuid. Ba U Trai u pynkhuid ïa ka jingmut jong phi, u pynkhuid ïa ka jingim ka jong phi, u pynkhuid ïa ka dohnud ka jong phi. Ba dei tang nga ïohi kata ka jingpynkylla, lane ka transformation ïa kaba U Jisu u leh ha ka jingim ka jong phi. Ba to nang ïai sngap, ba nang ïai sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar phi sngap, shisha phi ïoh ïa ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kane kawei bad kata ka long ba ka don ka jingmyntoi ha ka jingsheptieng ïa U Blei. Te dei kata ka ktien ka jong U Blei ka kren beit ïa ka jingsheptieng, ban sheptieng ïa U Blei. Ym dei ban sheptieng ïa kaei kaban sa wan, ban sheptieng ïa ki ksuid, ban sheptieng ïa ka jingdum, ban sheptieng ïa ka future ka jong phi, lane ïa na bynta ka security ka jong phi, ban sheptieng ïa kiba kum kita kiei kiei. Em, U Trai u khlem ong ba ngin sheptieng ïa kita kiei kiei baroh jong ka jingim. Ban sheptieng ba pang ne, ban sheptieng kaba kyrduh ne, ban sheptieng ïa kata ka jingeh ka jingïaleh kaba don ha ka jingim ka jong phi. U Trai u khlem ong ïa ngi ba ngin sheptieng ïa kaba kum kita. Hynrei to ai ba ngi ngin sheptieng ïa U Blei. Ba lada phi sheptieng ïa U Blei, em, phin ym sheptieng shuh ïa ka jingeh lada ki wan ha ka jingim ka jong phi. Lada phi sheptieng ïa U Blei, phin ym sheptieng shuh ïa u ksuid, phin ym sheptieng shuh ïa ka jingïaleh, ïa ki jingeh kiba kumno kumno ruh, phin ym sheptieng shuh, namar ba phi la nang ban sheptieng ïa U Blei. Kaba mut hi, lada phi sheptieng ïa U Blei, ka don ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta. Ka don ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sheptieng ïa U Blei. Bun ki briew kim sheptieng ïa U Blei namar ki ong, shaei ta U Blei? Ngam pat ju ïohsngew, ngam pat ju ïohi, lehse ka dei tang kata kaba la shu hikai ïa ngi ba U Blei u don, ba ngin shakri u, ba ngin mane u, ba ngin leit jingïaseng, ba ngin shu long niam. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei hi ka dei ka living proof, lane ka dei kata ka sakhi kaba im, kaba pynshisha ïa ngi ba U Blei u don. Bad U Jisu u don, namar U Jisu um dei uta u mystic lane um dei uta uba shu long ba la shu ïathuh khana dano re dano re, ban shu ïathuh khana puriskam lane ban shu long kita ki fables lane ki jingïathuh khana kiba la shu shna da ki briew. Hynrei U Jisu u dei u historical figure. Kaba mut hi U Jisu u dei u briew ba la don ha ka history. Dei tang dei tang ki Khristan ki thoh history U Jisu, hynrei ki don ha kiwei pat ki history, ha ka Roman history, ha ka Greek history, ki don shaphang U Jisu. Ba ki don ki pagan history, ki history kiba long kiwei pat ki jait bynriew ki thoh shaphang une U Jisu. Dei tang kwah ban ong ïa phi, U Jisu u dei u historical figure. Ba nga kren ïa une U Jisu uba la wan sha kane ka pyrthei bad uba la ïap bad uba la mihpat bad uba im haduh mynta, uba don ryngkat bad ngi. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, lada phi sngewthuh ïa kata, lada phi tip shisha ïa kata ka jingshisha, phin sngewthuh, eh, U Blei u don pleng. Te lada phi nang ban sheptieng ïa U Blei, kwah ban ong ïa phi, phin lait na ki jingjynjar kiba bun. Lada phi sheptieng ïa U Blei, phin lait na ki jingeh kiba bun. Don shibun ki briew kim sheptieng ïa U Blei, ki leh ïa ki kam kiba sniew ha rukom. Hynrei kata ka jingleh ka jong ki ha kawei ka sngi ka lap noh ïa ki. Namar ka Baibl ka ong ïa kata ba ka pop jong me kan lap ïa me. Kaba mut lada phi dang im sah ha ka pop, phim sheptieng ïa U Blei, phi leh ïa kiei kiei kiba shu leh pathar ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ba lada u briew um lap, hynrei ka pop te kan lap beit ïa phi. Bad haba ka lap kane ka pop ïa phi, phi hap ban siew da ka dor, ba kata ka dor ka dei ka jingïap. Te dei tang balei phin ap haduh da poi kata ka por ïa kaba phi hap ban jynjar, ïa kaba phi hap ban kordit kata ka jingim ka jong phi. Balei phin ap haduh da poi kata ka por phin sheptieng ïa U Blei. Balei phim sheptieng noh ïa U Blei naduh mynta? Te lada don ka kam kaba phi leh ka dei ka kam kaba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, sheptieng ïa U Blei namar U Blei jong ngi u dei U Blei jong ka jingïeit. Bad u dei U Blei ruh uba hok. Kaba mut ba u leh da kaba dei beit ïa ka jingim jong uta u briew. Te dei nangta u dei ruh u nongbishar ubam ju bishar shiliang khmat ïano ïano. Un bishar hok beit ïano ïano. Te lada phi im ka jingim kaba phi long pyrshah ïa U Blei, ka jingim kaba phi la im ka jingim kaba jot, ka jingim kaba shu im beit khlem jingsheptieng Blei, phi long kaba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u dei u nongbishar uba hok. Te dei nangta un hap bishar katkum kata ka jingleh ka jong phi. Namar ka Baibl ka ong ïa kata ba uwei pa uwei u hap ban ai jingkheiñ ïa kata ka jingleh ka jong u. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi sheptieng ïa U Blei, ka don ka jingmyntoi kaba khraw. Ka Baibl, nga kwah ban kren tang kane kawei ka point na kane ka sngi, ïa kaba nga kwah ban kren na ka Salm 128. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Suk uwei uwei baroh uba sheptieng ïa U Trai. Suk uwei uwei baroh uba sheptieng ïa U Trai. Ka Baibl ka ong, lada phi sheptieng ïa U Trai, phin long uba suk, lane phin long uba la kyrkhu. Blessed is the man who trusts in the Lord. Ka mut phin long ba la kyrkhu lada phi sheptieng ïa U Blei. Blessed is the man who fears the Lord. U briew uba sheptieng ïa U Blei un long uba la kyrkhu. Ma nga ngeit phin ym kwah ba ka jingtim kan wan ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit phin ym kwah ba ki jingeh, ki jingjynjar kin wan ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit phi trei shitom ba phin ïoh jingkyrkhu. Nga ngeit phi leh ïa kiei kiei ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ka jingkyrkhu kaba shisha kaba phi phin ïoh ka dei tang kawei. Lada phi nang ban sheptieng ïa U Blei, phin long u briew uba la kyrkhu. Ba ka Baibl ka ong kumno? Ba uta u briew uba sheptieng ïa U Blei bad uba ïaid ruh ha ka lynti jong u. Te dei nangta ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Proverb 23, ka dkhot 26 ka ong: Ko khun, to ai noh ïa ka dohnud jong me ha nga. Bad to ai ba ka khmat jong me, ki khmat jong me kin pynsngewbha ha ki lynti ki jong nga. Ai ïa ka dohnud ka jong phi ha U Trai. Bad lada phi la ai ïa ka dohnud ka jong phi ha U Trai, bad lada kata ka khmat ka jong phi ka pynsngewbha ha ki lynti ka jong U Blei, phin long u briew uba la kyrkhu. Phin long u briew uba la kyrkhu. Suk uwei uwei u briew baroh uba sheptieng ïa U Trai, bad uta uba ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Ba ka Baibl ka ong, men ïoh bam ïa ka jingminot ka kti ka jong me, men long suk bad kan long bha ïa me. Naba men ïoh bam ïa ka jingminot ka kti ka jong me. Ka ktien jong U Blei ka ong ba phin ïoh bam ïa ka jingkyrkhu. Phi la trei shitom, phin ïoh bam ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Don shibun ki briew ki trei shitom, hynrei ha kaba kut tang shi tyngka pait ruh kim don. Kaei ba ki leh, ki lah ban don ïa kata ka spah, hynrei kim don ïa ka jingsuk. Ki lah ban don ïa kata ka nam, ka burom kaba kin jadoh, hynrei lada kim don ïa kata ka burom ha khmat jong U Blei ka long lehnohei. Ka Baibl ka ong ïa kata ba u briew ba sheptieng ïa U Blei, ba uba ïaid ha ka lynti ka jong u, long ba la kyrkhu kata u briew. Ba un bam ïa kata ka jingminot ki kti ka jong u, men long suk, ong ka ktien jong U Blei, ba kan long bha ïa me. Long ba suk ba kan long bha. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, balei phim sheptieng noh ïa U Blei? Im ka jingim kaba sheptieng ïa U Blei, im ka jingim kaba phi ïaid beit ha ka lynti ka jong U Blei. Ba lada phi ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, U Blei un direct ïa kita ki sienjam ki jong phi. Kaba mut hi un pynbeit ïa kita ki lynti ïaid ki jong phi man la ka sngi. U Trai un pynbeit. Ba lada phi aiti, phi sheptieng ïa U Blei, U Blei un pynïaid ïa phi ha ka lynti jong ka jingrem, un pynïaid ïa phi ha ka lynti jong ka jingpynshoi. Te dei nangta ka Baibl ka ong ïa kane, ka Salm 127 ka ong ïa kata, kaba lehnohei ban khie step bad kaba lehnohei ban peit miet, bad ban bam ïa u kpu ka jingtrei minot ka jong phi. Namar U Trai pynïohthiah ïa kiba ïeit ki jong u. Kaba mut hi lada phim ïeit ïa U Trai, phim sheptieng ïa U Trai, ka long lehnohei ban khie step, ka long lehnohei ban peit miet. Ba phin ym ïoh hi ruh da lei lei ruh ban bam ïa kata ka jingtrei minot ka kti ka jong phi. Te dei nangta ka ktien jong U Blei ka ong, lada phi sheptieng sha U Trai, phi ïaid ha ka lynti ka jong u, phin bam ïa ka jingminot ka kti ka jong phi. Mut kaei kaei kaba phi trei phin roi. Kaei kaei phi ktah, kata kan man bha. Kaei kaei kaba phi leh, phin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad kan long suk ïa phi, phin long ba la kyrkhu shisha, phin long bha, kan long bha, kata kaei kaei kaba phi leh kan long bha. Namar phi sheptieng ïa U Blei, ka Baibl ka ong kata, to mad bad to khmih ba U Blei u long uba bha. Lada phi shakri ïa U Blei, phin ïoh mad ïa kata ka jingbha ka jong U Blei. Phin ïoh khmih shisha, phin da ïohi ïa kata ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad lada phi la don ïa ka briew lane ïa ka kurim ka jong phi, ka Baibl ka ong ba ka tnga jong me kan long kum u dieng waiñ uba seisoh. Ka tnga jong phi kan long ka jingkyrkhu. Kan da long shisha kum kata ka dieng waiñ, ka dieng waiñ ka pynmih ïa kaei, ïa ka umsoh waiñ. Ka umsoh waiñ kaba thiang, ka jingim ka jong phi kan long kaba thiang namar phi ïoh ïa ka tnga kaba thiang. Phi ïoh ïa ka tnga kaba nang ban burom ïa phi, phi ïoh ïa ka tnga kaba sumar shisha ïa phi. Phin ïoh ïa kata ka tnga kaba lah ban ïeit ïa phi, ïa kaba phi lah ruh ban shaniah ïa ka. Ïa kaba U Blei un ai ïa phi kan long shisha kum kata ka dieng waiñ uba seisoh. Shisha ka tnga ka jong phi kan long ka tnga kaba seisoh. Ha kaei kaei kaba ka leh, ha kaei kaba ka pyrkhat, ha kaei kaei kaba phi ïa mir jingmut, ha kaei kaei kaba phi ïa synrop lang, kata ka jingïasynrop ka jong phi kan long beit kaba seisoh kum u dieng waiñ uba seisoh kan long ka tnga ka jong phi. Lymda kumta lada phi ïaid bad kane ka pyrthei phim sheptieng ïa U Blei, ka tnga ka jong phi ka lah ban long kaba shu kyrkiu kyrkaw, kaba byrbiu byrbaw, kaba phim don jinghun, ïa kaba phi shu tharai sniew beit. Bad kan ym ai jingkmen ïa phi namar ba balei? Ba ma phi hi phim sheptieng ïa U Blei, ka tnga ka jong phi ruh kan ym sheptieng ïa phi. Te nangta ka Baibl ka ong ka tnga jong me kan long kum u dieng soh waiñ ba seisoh ha ki jaka ba kham shapoh ka ïing ka jong me. Ka mut ha kata ka jingïadei kaba hapoh ka jong phi. Mano ba tip ïa kata? Ym don ba tip. Namar ka don ha kine ki sngi kiba mynta mo, ki briew ki shu leh ban ïeit tang nalor, ki shu leh ban burom tang nalor, hangne napoh ka long da kumwei. Te nangta hynrei wat ha kata ka jingïadei kaba rieh ka jong phi, shisha phi don ïa kata ka jingsngewskhem. Ha kata ka jingïadei kaba rieh ka jong phi, shisha ka don ka jingïeit, ka don kata ka bond, kata ka jingïadei, kata ka jingteh kaba shisha ym don ba lah ban pyllait. Ka tnga jong phi kan long shisha kum u dieng soh waiñ ba seisoh. Bad ka Baibl ka ong ne ha kita ki jaka kiba kham shapoh ka ïing jong me. Bad ka Baibl ka ong hangne, lada phi don khun, ka Baibl ka ong ba ki khun jong me kum ki dieng olib kiba lung baroh sawdong ka miej jong me. Ki khun ki long kum dieng olib, kaba mut na ki dieng olib ki mih ka jingpynsleh, ka mih ka umphniang olib. Bad haba kren shaphang ka umphniang olib, ka kren beit shaphang ka jingpynsleh. Bad lada phi sheptieng ïa U Blei, lada phi ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai, ka jingim ka jong phi kan beit. Namar lada u briew u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, lada um ïoh ïa ka tnga, lada um ïoh ïa ki khun, lada um lah ban synshar ïa ka ïing, lada um ïoh ïa ka jingïeit na ïing, ka long lehnohei ïa u lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka mut shisien ba u sheptieng ïa U Blei, bad ba u ïaid ïa ka lynti ka jong u, u la ïoh ïa U Trai. Bad shisien ba u la ïoh ïa U Trai, ka jingtrei minot jong u ka long shisha kaba la kyrkhu, ka tnga jong u ka long ba la kyrkhu, ki khun shisha ki long kiba la sleh, kiba sheptieng, kiba riewblei, kiba ïeit ïa U Trai, kiba san ha U Trai, kiba shakri ïa U Trai, kum kita ki dieng olib kiba lung baroh sawdong ka miej jong me. Ka mut phi shong, ki khun jong phi baroh sawdong, baroh uwei pa uwei u khun kin long shisha ki khun kiba la sleh ki jong U Trai. Ba kita ki khun kin ai jinghun ïa phi. Ba ka Baibl ka ong hangne, ha khmih kumne un kyrkhu ïa u briew uba sheptieng ïa U Trai. Nangta ka Baibl ka ong kumne, ka ong kumne, ha khmih kumne un kyrkhu ïa u briew uba sheptieng ïa U Trai. Shisha un kyrkhu, shisha U Blei un kyrkhu ïa phi lada phi sheptieng ïa U Trai. Kaba mut ka don ka jingmyntoi haba phi nang ban sheptieng ïa U Trai. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Lada phi la nang ban sheptieng ïa U Trai, kumba nga ong, ngan repeat biang ïa kajuh, phin ym sheptieng shuh ïano ïano. Phin ym sheptieng shuh ïa kano kano. Namar haba phi sheptieng ïa U Trai, U Trai un pynbit, un pynbiang na dong sha dong ïa ka jingim ka jong phi. A to khmih bad to mad, U Trai u long babha. Sheptieng ïa U Trai. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Ba nga ngeit ka jingsheptieng Blei kan wan ha ka jingim ka jong phi. Phim pat ju nang ban sheptieng ïa U Blei, hynrei ngan duwai kane ka por ba U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jingim ka jong phi, ba U Mynsiem Bakhuid un hikai ïa phi ïa kata ka jingsheptieng Blei. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Haleluia. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi kane ka por. Nga kwah ban duwai ïa phi ha kane ka khyllipmat. Haleluia. Trai, nga ïohi ïa kine ki kti ha kane ka por. Une u khun jong me ko Trai u rah ïa kane ka kti. Trai hooid, um sngewthuh Trai baroh shi katta ban sheptieng ïa me, u ïaid pathar ha ka jingim ka jong u, u leh pyrshah ruh Trai ïa ka ktien ka jong me. Hynrei kane ka sngi ko Kynrad u ïohsngew ïa kane ka ktien bad nga ngeit ko Trai, kane ka ktien ka long jingkyrkhu ïa une u khun jong me. Bad kane ka ktien ko Kynrad Trai, haleluya, ka la long ka bor ïa u. Bad Trai Mynsiem Bakhuid, men wan ha ka jingim jong une u khun, pyndap ïa u da ka jingsheptieng Blei. Trai, haba u ïoh ïa kane ka jingsheptieng Blei, u la ïoh ïa ka jingkyrkhu, namar u la ïoh ïa me U Blei uba long nongkyrkhu. Nga da duwai na kyrkhu ïa phi Bah Noh mynta ka sngi, phi kyrteng u Raymond, nga da duwai na bynta jong phi Bah Raymond. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi. U Blei un pynsleh ïa phi, U Blei un nang pyndap ïa phi da ka bor ka jong u ha phi. Mynta phi don ha ka condition kaba phim sngewsuk, phi tharai sniew beit kane ka lok ka jong phi. Ki khun ki long huri hura ha ka ïing ka jong phi. Hynrei U Trai u ong, Bah Raymond, nga ong ïa phi, sheptieng ïa nga, phin ïohi lut ïa ka jingpynbeit ïa ka ïing ka jong phi. Phi trei, katba phi trei ruh phim ju dap, phi dap ha ka ram ka shah. Da la kut bnai ym ju don pisa shuh. Nga da duwai, nga da kyrdan ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. U Trai u ong ïa kane kawei, Bah Raymond, sheptieng ïa nga. Te men ïohi ba ngan kyrkhu noh ïa me kumne kumne, u ong U Blei. Haleluya. Kong, nga kren ïa phi ruh, phi don shibun ki jingeh, ki jingleh, ki jingim ka jong phi, ki jingjynjar, phi sheptieng, phi ïam beit. Phi tieng ïa une u tnga ïoh un phet noh na phi, phi tieng ïa kine ki khun ïoh ba kin ïa dih drugs ne ba kin jot kane ka pyrthei. Phi tieng ïa kaei, phi tieng ïa kaei, hynrei lada phi la nang ban sheptieng ïa U Blei, phin ym sheptieng shuh ïa kita kiei kiei baroh. Nga duwai ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga da duwai na bynta jong phi uwei pa uwei kane ka por. U Trai un nang leh ïa ki kam ba ka jingim ka jong phi. Blei da kaba kyrkhu un kyrkhu ïa phi, da kaba un pynroi un pynroi ïa phi naduh mynta ka sngi. Nga duwai ka jingkyrkhu ka jong Abraham ha U Jisu Khrist ka long ha phi. Ba phin ïaid ha ka jingsheptieng Blei naduh mynta ka sngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen bad amen, amen. Haleluya. Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Hooid, don shibun bah, ym tang i Bah Raymond, hynrei don shibun bah kane ka sngi kaba U Trai u la kren ïa phi. Sdang ban ïaid noh kane ka lynti kaba thymmai da kaba phin sheptieng ïa U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.